hakan aga por kum u General Secretary jong ka seng VPP Seven Amrem Circle padahal jo ka por ngayeng hakan aga por nagamta kadaw ba dawsan bat nagamta kalaway jong kikun samla balak kalaway jong gari bakajak benriu ke jongi bang idei kibating ban kren ne ke jinsa bat kiba niting ro ban mi pai ba lane ban mi sekmat ban le nang ta gari berkajak benriu renga soban ong bahan ke si ki por ke pamenta kilami kirang pawar kirang keni kilami ki samla kiba slur ban syakri kajak benriu kiba kendo bat kiba IT nagam ta ban syakri om nagam ta ka jongki om nagam ta ka jong mentoy ka jongki om nagam ta ka jong toy ka shimet ka jongki ndai nagam mentoy nagam ta ka jong mentoy jong ka dong bat ka thain ka jongi bat ngasau ban ong bakan ka jingmi ka jong phi menta ka si bat ka jing don le makat ka jong phi menta ka si ka ai jing kermen yang nginong kit kam bat ka ai men sim yang nginong kit kam paling ba ka jing kersan ka jong phi nang ne sekmat ngin prat ya kalenti ka bapha bangin let yalam ya phi sa kalenti ka bapha bat ngim dei su ban ong bangi ki war jeng tia bangi ki than sane ni dei ke ba khauput ni dei ke ba ting ei hendengin ong bangi dei ke ba slur bangin rano ya karsur bangin rano ya ka kubor bangi ki priu ke bran hapo jong pu dang sam jong Taiwan jantia ni don ya ka men simpan syukri bangi don ya ka men simpan le nagam ta ba kari berkaja benreu pilai yang isau sit yang pipi ban ba pila penjob menta kala dei ke por ngi bangin pengki ya kamat bat ya ki cura jong ka jai benriu ya bangi dawa na kapor sa kapor bat nasu ban ong ba sayasin ba ka jengmi ka jong ikum gidkhot ka jengmi jong ikum ki isi mamparang taban pelong ya kan ka jeng pensai lani ya kan ka meeting mentaka singi ka sit ini mensesuan ka jeng satngan jeng isi por nang taban kersan lem ya persan brom jeng kamde ka bakrim nong rim reka don ka benar ka badon ya ka jengmut ka bakal kit ya ka jengmut nagam ta lawe ka jeng bat kajing temu jong parti kajing kamde nagam ta kajing yonong nam ta simet kajongi kamde nam ta kajing yonong nagam ta ka election MDC wat so tu bakla kun ki pai ba ngimi ban kersan ya ka pipi ngimi balai rong sa ka pipi omde nagam ta kajing mento kajing simet nganut pan ya tu ya pi banado bakla rong sa seng pipi nado bakalong mo nakit kam jong seng pipi ngalasay la kabut kabor ngalasay nak AK barok ki bangam jung say menswa ngala kloy ban pelut namar ngayo I bagadon ka jing ka ngai bagadon ka jing kermen ha kana ka parti ka bare ka parti riulum ka parti VPP bat akan por ka soban ong pi kum ki parado prasnam kum ki prathan kum ki prawar ki badon ha kana ka meeting ki badon ha kana ka jalang ngasau ban ong pi tongin yawan no da we ka sur tongin yawan no da we ka jingmut bangin klen no ya jing sau parti sipor bangin klen no kata jing sau NPP bangin klen no ya kata jing sau UDP bangin klen no ya kata jing sau Kongres bangin klen no ya kata jing sau TMC hendai dak we ka sur ngin wan ha lama jangan cek benriu ngin wan ha lama ka sur jangan priu newskum pan pen urlong no ya ka jing dua ya ka jing rawa jong ka parti jongi santos nem ka jalan ti jong jalla jongi ngisau si ban ong ba hadok menta ba kampaton ka weru ka isu baka jai benriu kala ban job hato ni hun em bakan suong baka jai benriu ti play hato ngin suong ngin su hun em bakan ong baka jai benriu kasih kadang ka jai benriu ka batip kurtip ka ngasaw nong hanga simet ba kamdon jing mentoy bakan so sarong ya kata lada ka jai benriu jing kadu no ya ke ka bade bakan yo kila don ke jeng persoto bakla nak hak ini kindak si baladep baka sing WPP ka don ya kata thong pan pen pia kan pan pen prai ka jai pen riu handai nganut pan ong pi nganut pan ai pi ka asuran baka WPP kam don ya kata kano ka jeng temu pan pen pia ban diwa ya ka parti la seng la khai yang i hapo ka statement kalia include nadu ki khasi jantia bat karo ki karo ki de ki parajungi ki jantia ro ki de ki parajungi ngialang hakajo yim don ya kata polisi bandi white kam don ya kata polisi ban weno ya kan no ka chat riu hapo ka state ka jongi ngialang kajo rek ka jung temu bat ka jung jong parti kalong ban le no pat pen yo mentoy no ya ki nok song ki badon hapo kajala ka bait ka jongi
Bat ngasau ban ong hakabaya dei pakan resolution policy ngisau si ban ong ban ngisau si ban pet akan kisgi ki por ki pamenta bakita ki MLA badan burom jongi bakita ki bakam yala de bakide ki nok tauan bakita ki bakam yala de bakide ki ustad an ki bangala pha yaki ki bangala penjop dan burom yaki ha ka kerteng jong keseng riulum ki bala rong bat ke bala bam smai hakmat jong hapo jong ka assembly henre ke bang imenta ke jinglong ko jongki bat ke jinghun ko jongki naga mentaban I ya ki kun samla jong gari berkajai benriu nganong ya pi kam slem shu kapor bakum gari berkajai benriu kum ki kun samla tane ke bang ila bin ong baki aspirant students mo bahkan poi kapor kebangin sayam ketang lane kebangin sejauh umat balai ngau ngepi kumta baka dawi kalong ba kinong mi kmat berong berong kebangi pai ki bangi let room sepo assembly na kamta ban ya site na kamta ban tawan ban na kamta ban pet ya kai ko son jong aja benreu hari kilong pen ban kinyang kongo kilong pen ban kita ka ban mane ya kai keba kiwe pat ki pen mane ya ki Sarkar MDA 2.0 kibalaya sno bat kibalaya join bat kana government ngam sau don daw AA ban kentho bat ngam sau don daw AA ban kentho ya ka simet ka jongpi rai tang ka we ngasau ban ong lada pi it ban lada pi isne ya ki kun samla lada pi it ya ka jai bereu lem soba ya kana kamat perkhat lem ya kalawe jong I kun samla perkhat lem nagamanta kalawe jong ka jai bereu nyem hon ban pet ba pensulet hapo assembly nak mentah apa pensulong yang ko mo nyemun bangin pet pa pensulong kita kiseng ki bakam melade kisang eje benrio harai mentapat ka dau ka balami ka risol ka balami ngiyo I menta ngi don apring ka jing pangnut ngem la ban len bangong bangin pangnut kadang intersan yang ada ke partiro kadang idon bang ada ke partiro ngem la ban len bang idon apring ka jing pangnut ngi don apring ka jing pang mesim habang yo ya ki parti rulum habang yo ya ki parti parti ki badan hapo anak sarkar ki bacuhun pan snap pan lementi ya ka jengwa jong sor ya ka jengwa jong pipi kamne ka jengwa ko mga omne ka bare bang sudawa kamne ka ba isuwi na surok kum ka sengwi pipi rengi mi nam ta ka daw ba jong ki samla nang menta ka lawe ka jongi ladang perkhat yang simet nado presiden nado kinongkit kam dan buram jong aseng yang isimet ngiladon yang jong kikam malah kimde kikam sorkar ngiladon yang jong kikam henrenge perkhat pat na kamta kalawe jong ki para ka jongi jong ki hemen ki jongi jong ki kon ki ti jongi ke bang saka sapun hagawe kasni ni perkhat baka umdom ka sawan bantap iki de na kata kadaw ka pensyur ini de na kata kadaw ka imen sim ini bangin yeng na kamta panyale na kamta na isu pada swa bangan song pada swa bangan pengkut yang na jengkren ka jonga ngasau ban ong ban tentu ban pa yang nak kubor lengba kan nak korpen jeng pensawa ngapa yang kubor sya ki MLA badan buram jungi sya u MLA badan buram jungi I MLA badan buram jungi bala rung ibala dan mentah po assembly ngaken tu ngakerpat ya pi ngim dan daw ya pi komong menne ngam dan daw ya pi reka daw ngidon ya pi kade papin kren palle nagamenta ka resolution policy badang tagi mat jonggari bad jongga becai penreo ngatrangi nam hon ban pek bading nam hon ban yoi ba MLA bron brom jongi ibang lapha anang tina po assembly ban rom insus ngak menti ya kana ke isu ia dan ki samla hapo ka tang ka jongi yemla ban len ba ka tang ka jongi ka de ka tang ka ba ubleu la ka ko kerpang ya ka naduk ka pule ka putih naduk ka yok ka kot naduk barok ngila benong bau bleu la ai kerpang rela dak kini ki samla ki kon yikti jongpi ki para ki hemen ke jongi ki ba menta pila pelot ya ka spa ka ajar ke jongpi pila pelot ya ka klor ke jongpi na ka balai pha ki bangin pule ya ki tigi lain ki ba per rela dak kan ka polisi na ka menta ban bangkrun na ka polisi na ka menta ban pentron ya ka jing pule ke jongpi ngangai basusin kasi pensa babe ya ke bagan ke sarkar kan sale berkanang le nang ne syekman de na ta daw ngaku aban kentu ya pi nadu kinomi khmat badan buram jungi nadu inomi khmat badan buram jungi bat nadu ya pi ki pai ba
kilong kepa ki parasam la ki badon lem ya jeng kli naga mentakan yang isu naga mentakan ribat kerja berujungi tongin klet no sipor ya kata jeng seperti jongi tongin klet no sipor ya kata isu election ke jongi ngaong pi kumbang ngaong pi mene ni wanang ne om naga mentakan jeng mentoy ke jongi om naga mentakan jeng mentoy jeng parti jongi ri wanang ne naga mentakan jeng mentoy jong kalawe bat keri kerja benriu jongi om no nang ne sekmat yin yeng om no nang ne sekmat yin lei panyesok bat kane kamat jong aja benriu nak ban penur long no baka sarkar kade ban review ban riwam no ya kane ke polisi kulai sebon tangan ketin